Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kubleye phi baro kini kilong ki khubor bamta kasni. Ka jila Meghalaya kala yo ekanam ka buram bakraw hadin baka cadet Refines Warjri na ka 61 Meghalaya Girls Battalion NCC kala le ekaba phla de ka bapoisha ka shlem jong Lum Everest hak step jong ka khat prat rik ujimang arhajar arpsan. Ha ka porsaw buji minstem. Kalung ka khna kan thei ka balai na Meghalaya kablala banjam sha ulum bahe tam ha ka prthei. Ka cadet Warjri ka de ka khna na ka shnongret hajula Meghalaya Henry kalabat ya ka sab bar ka jing sngaus kem ban yakun bat ban tre shitam. Ka jingwanra ajongka ka long ka jingialeh ka bawanra ka buram ya ka NCC ka jila Meghalaya bat ru iki samla kan thei bat shinrang ki badang phos niu. Ka jinglong ka jong ka cadet kalasdang ha Azliam School kum ka junior wing cadet but hadin kalabeteng Hussein Anthony's College kum ka senior wing cadet but kabala ai haka kalat ban kiew shaprang bat penshluria kalawe jongka. Ka junior tray shitom kasdang da ka pre-Everest expedition Shamount Abi Gamin nyaw hajar laispa san meter ka basic mountaineering course ha HMI Darjeeling bar ka jinghikai Hasya Chen Glacier ka bade ka jaka bakhadu tam ha ka perthei. Ka badan ha ka jing khap nya hadu 40 degree Celsius kala kiru Sharenok Peak khan riu hajar Sanspa feet ha Sikkim balabu chipi riu hajar shispa khandai meter ha Nepal ki jaka bala penslori ya ka jingmut jing perkhat bat kamet. Na ka jingdon hadu khatnyo lakngut ki cadet ha India tang shipongut san kanthei bat san shinrang la jiet banet ha ka Everest expedition. Ka kinhun ka bakiw Everest ka kinthop ya khat khandai ngut ki climber bat khat khandai ngut ki sherpa bat live sangut kinthop ka cadet Warjri ki la poi shakashlem. Ha ka por ba ki jam shaka dead zone ka cadet Warjri kala yo I ya ki sngi ki ba e bha ka jingsha akendang ha kala air ka jingkerdo oxygen ka jingkerni men bat ba kumba saula ni sangut ki met baklat halinti. Haki kem saw bat lai omdon wat tang ka habangi poi ha hot si wall uwe usherpa ula ai ka jingirap ka banganum klet dalele kala penpau hanga baka ka bangishim baka long babet ha Meghalaya kadi ka jing kodor bha ha kata ka benta jong ka perthei kala haba ka poi ha ka shlem kala le ka duwai shimdur bat phone shalaki kmi kikpa ngala kendet jingmut bat ngala shlei de ka jingsngo ngakran hakik mi kikpa nga ngala le yaka ong ka cadet da ka jingmen ka bakraw kala ai ka jingsngo ngo ka ba kerpang sha ka National Cadet Corps khamtam yaka NCC Directorate NER bat ka 61 Meghalaya Girls Battalion NCC kala ai jing khublei kerpang ru ya ukol Amit Beach leader but call Rajneesh Joshi deputy leader kibla ai jingi lambar jingkershan kapating kane ka jingjam kamde ka jonga tang marwe kade ka buram jingi baro ka kinhon ka tnad NCC ki sherpa ki kimi ki pa jonga but baro kibla ai jingkershan kade ina ka benta jong ki samla baro kiba angnut bane AA hala ka jingim onga cadet Warjri. Man pedang sofa ni kat nung akamen bangawan ru da ka jingjop na benta ka jela la jong ban na benta ka yeng kasam ban na benta baru ahi de na kadau jong phi bang sawan ni da ka jingjop kulei shibun te ngamla kham da songo ning kong yu blei na mar klem u shisha ngamla shisha bangan ki ti ulon ma u Everest shisha ulong shisha u bajuan u ba re nga klem give up te kulei shibun phi baro te ngai kublei ru ka NCC kabala ay nga kani kalat ka kabuk siar bangan la ban mat igini ki baro mo kum ki lalong ki sports mo kum baong te ngamla klem da sngongu ru ya ka ba ye bahing hasam jonga imei pa ki bala sha nga bangan wan bangan le kum ya kani ka balong
is between life and death ro tamba kila shanya shisha yang bang sala bang wan ro daga jingjap kadung small comment te kulay shibon yu pi baro ba pilaya I men siem yang support yang badan kalam ba daga jingdwai ha yang le shibon ka jingkiu yu te Lum Everest ngan ong yu pi ka long shisha ka ba tamba ngaklem give up ngaklem randien ndai kai ka jing pen kan mau yang ban ai men sim ru ka dei na pi baro hi kum nei mei pa ki baju ai men sim kanu ngalong excited por bang dang ya ngong lanu bang dep nang ni man wan pai ngan yo ko siyeng ba ong bang I did it. That's the most mo ka ba happy for me nong happy moment te nga yaki samla baro ro nga kwa ban kuntu ba ya ke ba phile shanya hala di kham tam na marba ada phim shanya yala di phim te ke ba man salong ngan ong yu phi gi kun samla baro ku mangaro ngadang mat hi gini gi yu te shisha kamlong ka basuk ha ka jingim nginget ba kamlong shisha ka basuk hendai phim dei ban sulong kot no ha ke ga lada phiso tho ba ka na phin kot no tang hang ta hendai phin long positive yala di shanya scam ho blai but kan ya hi kam ta hi kumbang aro nga sanya scam ho blai bat nga ya da ka jing nge ba ka jing sanya hau ta da nga sala bang tindap kanu ya ka journey jong ke Everest ngan ong pi ba ka dei hi na NCC ka balaya lam na do ba ngadang late school hapo auxilium convent ka idan imam jongi GCI imam dolly hi ma hi badan idan ha ta ka kyam par bangadang shong tu idang yathu khana ngi spang ka Everest ka jing ya linti ka jong te nang tu kin ngan sasdang ba Everest te hadian pa tu dala dai hapo ki college ngan sasdang ban join bang na benta ki SW jong ka senior wings jong ka NCC te nang tu kin ngan sa yo pat bangan experience baki kadan ki selection process baki ong bakan sada na benta ki Everest 2025 te ngalek ken ban le competition na from state to Guwahati from Guwahati pa nga siya select ha Delhi from Delhi nga yo ban le pre Everest ngan sa yo le ter ki selection process te kumtahi kadi ka journey jang fer te kala bun namar ba state ki long ulum tha kalong ko bakhiat an shatero ka degree ro kala khiat ha namar ba ka poi hadu -40 degree te shisha hoi kala different hi shani ki khamlong greenery hoi and shati shjong jongi ro use your oxygen namar ba lai kala kham duna ka jing ring men sim tingi ra ile cylinder but is a ring men sim pan cylinder. What's in English? Can you share? How ban October how you so you the football we finish jet ban let ban qualify ban kêu mo na beres mo ila khat so ha kam tam na galing ban ka Megala State Boxing Association hindi ba ang bilayo balik kêu mo na beres kata ka jing pinang buram ni kalong how ban October supporter mo te ni kudang buram i yo ban ai mesi i ba impose ta ka thong te ka wei ka basut na ba ikram i kalong ni yo ngadang puli para barang puli le kulo Buntik tengki bulu ki pet ya katong jeng kuliah baka jeng nakal katong. Andai kawai ka bang sunat kalong kong piku aban kiu Mount Everest ba ne piku aban kuliah yang aku aban kiu Mount Everest. Tengok kata ka di karai ka jeng pi. Baka ni karai jeng i kalau pelong ibu kuis ka jeng jeng. Kata ka di kurkom mai. Kumno kalau ka jeng kai ki konsuma jeng ibu manbu ya katong baong barang kal mana goal setting but in sepedak iji kuliah dia lu kali minta ila pendak di Mount Everest. Kadi ka basunat magwa ban share ka jing im jong the finish